Plastik batngi ki briew. Daka jatial ayu lasnai kisnat bungi jupendon kam. Hatu kade kajing kali kabadon kam. Kajubab kalong basuk bah. Plastik. Henrei ya kisnat lapendon kam nadu shua bantau ya ki plastik. Daki lasnai kisnat menshua. Nadu ki por men hindai. Laju pendon kam mensenat ya daka dobertha. Nar, yet, dieng. Lani benyat hati. Tang badon shibun kijing haba pendon kam daki. Kanuksa, udiang udu lada day Kitiar basna daka yenne de bertha ki pat kloy lani shron. Kitiar basna daki nar ki kia bat ki la ban sarang. Kajing shna ya ka plastik kalapin kot no ikini kijing baro. Ka plastik kam ju sarang, kam ju puot daka jie, kasting tang baka klan. Kakamduna doru banyak keding, benyat hati batnar. Ya ka plastik laban pinwan durkat bomon. Ya ka kentin plastik lasyem na ka ketien Greek, plastikos, bana ka ketien Latin, plasticus. Baro ar kini ki kentin kimut ka balaban pinwan dur. Kakana syapang ka plastik, lasdang ha England ha usnam katras pa henri poar. U Alexander Parkes upen kre ya kata katiar na ka selulose ka bami na kiding bat ula pensyong ya kasnat bat ubudam balashna na kata ka selulose ha kata ka rinsan ya pen isap. Kata katiar balashna na ka selulose ngilaban kot ka plastik ka baningkong ha ka pertai. Bat ha kasnam kat praspa henri pukandai u John Wesley Hyatt ulashna ya kata katiar kabaya seriem na ka selulose ha Amerika. Ukhwat ya kane katiar ka celluloid ka bamut ya seriem bat ka selulose. Ka celluloid kalong kabadon kambha ka benta banchna film hakitu ki por baningkong ka jingwan ka jingshondur. Kayet kasnat bat ki jingdeng ki balashna na ka kilong kamduna dor banya kitiar balashna na ki benyat hati. Di nakata-kata ki briew ki sedang pendon kam ya ki kambun bat ka celluloid ka sedang banshim ya ka benta ka bakam hakmat. Ha ka senam kat kendai Spanyol ulio beklan jong ka Amerika ulap ya ka bekelait bat de ha ka ni ka por bala pendon kam ya ki synthetic plastik. Ki plastik ba pher jat kum ki polyester, PVC, ba nylon, la shem ha ki shipos nam kata kat kendai spa arpo hadu kat kendai spa laipo. Ni baro ngi atip bhai kini ki kesteng, ila banjer kesteng ki tiar basna da kini ki jat plastik, ki pipe PVC, ki ksai, bat ki jan nylon, bat polyester, bat ki telai nylon. Hakat ma ba a jong ka pertai ka yo shna plastik kaman bha. Bun ki tiar sipai kum ki tayar kali ki yeng jan bat telai lasdang shna da ki plastik. Hadien kane lalap ya bun ki jat plastik kum ka polyethylene terephthalate lane PET. Ya ki bilor plastik bangi jupendon kam lasna da ki plastik PET. Minta ki por lastang ban pendon kam bahaya styrofoam na kabenta ban song tiar. Polypropylene kata PP ki syai pendon kam bahaya ka ban shna bun ki tiar song bad haki jaka shna tiar kali. Ya ki jing so mobile ru lasna da kini. Hakas pas nem baladab nadu ka jing syam ya ka bekelait ki plastik bat ki tiar plastik ki lami bujli haki babon ki tiar bangi pendon kam haka jing jongi. Na ka ni ka graph ngila ban so tho batang hapo arphawai snam nadu khat khandai spa khandai phon riu hadu ar hajar khanyo ka jing pendon kam ya ki plastik tang ha India kala roi pala chi spa persen. Ha shat pendon kam ya ka plastik ka plastik ka de ka jat tiar baka elektrik kamla ban par. Ka jing pendon kam ya ki plastik haki sainar light bat ki we ki tiar light kala penduna ya ki dor jong kini ki tiar bat kala penlong ya ki tiar electronics ban la ban thiet da ki babon ki briew. Haka kot ka khiaru bon ki tiar lashna na ki plastik kum ki bilor dawai ki jingsong dawai kuli ki klong drip
ki tiar puj ki jing sop keti bat ki wei de ki tiar bapindan kam ha ki jaka sumar. Ki plastik kim judu da ki dei nakataka daw ki tiar kum ki juti ki jing kup jiri ki jing sop kali bat ki wei lashna de da ki plastik. Niyo ibon ba ka jing mentoy na ka plastik tang ba ka jing kali kalong ngin le ayu da kini kitiar plastik la da kemlong syuban pendan kam kile syair kini bat kumno ki keta bat penjot ya kamariang. Wad ya ki jubab jong kini ki jing kali ya keran ha pedeng jong pi bat bersang da ki tin sngot hu la di ban batai ya ki jing ki ba ka plastik kawan ra.